Shillong ke kubor ban pulero Richmond Karluki. Kimat bekongsan jong ke kubor mentaka step. Menteri rang bado ke India ule wer katan Global South ban Italy dago kesur. Ki outpatient department ha ki hospital ha keleng kila sange trekam henin kesngi kum kadak kajing persya kajing sya penyap kawai ke doktor ha Kolkata. Latep dan buram yo menteri rang ba barim ke Jela Meghalaya usal seng si marak henin kesngi. Bat ke Shillong Lajong Football Club kala penlem yak FC Goa ha gejeng lakai Duran Cup ha Shillong henin kesngi. Ka kubor ke babnya. Menteri rang bado kari India Narendra Modi ule aware ya kiri kathan Global South ban Italy de gowe gesur ban pen klan ka we ya gowe. Ha gejeng kran play jeng ha ka Voice of Global South Summit ka balai ka bala penlong leng ba kerensan internet henin kesngi. Narendra Modi ula penpau ke jeng sokya halor ke jinglong jengman ke bamenta ke bam iti kena bat ke babun jeng e. Ula ongru bakiri ha ka phang shathe ke perthai ke kendo jeng e ha ka jengkala ke jinglong jengman ke sun beneng ke jeng e ha ka liang ka kot ka kya ke jeng bam shngan ha ka jeng liang ha ka liang ke jeng don ka bam bat ki we. Sho ula ong baki kam le ano ki bo jeng ma ya kini giri. Ula pentikna bagi India kan sami ki jing syam bat ki jing tep bat baro kiri ha ka phang shathe jong ka perthai. Ki seng baper jong ki doktor ki la beteng ye ki jing ki jong ki ha keleng kari halor ka jing sha ale be ijat ba ka jing sha peniap ka we ka doktor ha ka RG Kar Medical College and Hospital ha Kolkata. Unong ai khubor jingi ule tho batang ki jing shakri ha ki emergency ward ki la trekam. Ka Indian Medical Association nin kesngi kalau khot penlong ya ke jing sange trekam ba arp sau kunta haki outpatient department. Ha West Bengal ka Central Bureau of Investigation CBI kadang penlong jing token ya principal ka Medical College Dr. Sandeep Ghosh ha Kolkata. Ka weipat ka kenhuan kadan ha ka Jaka ya ubala kenno badan keti ha ka jing le be ijat Sanjay Roy ban penlong ya ke jing token. Ka Indian Medical Association kala tho syo menteri rang bado kari Narendra Modi bandawai ke jing shngan ki doktor ban ai kham kloy ke jing bishar bahok halor kene ke jing ja. Kalau ong ha ka shithi ba ka jing shngan ha barok ke hospital kare bani seriam ya ke jing shngan balabo hakikat lingsun. Katenat ka kot ka khya ka sarkar pedeng kala pentiknai ki doktor bayaki ban ai ke jing shngan yaki bat kala kentu yaki ban beteng biang ya ke jing syakri jengki naga benta ke jing mentoy ki patba. Kalau ong baan sathaw ya ka committee halor kani. Ha Meghalaya ru ki babuan ki outpatient department ha ki hospital ki lakhang henin gesngi banis no akti ha ki jingeki ki doktor ha kelengkari. Ha ki weki jela kathan shtelam mingiru ki ladon ki jingeki di ki doktor ha ka ba kim shim la ai ki jing sumar ha ki outpatient department. Ya menteri rang ba barim ke Jela Meghalaya usal seng si marak latep dan buram henin gesngi. Lale buram da kejela hare subel para hari lomgaro. Kinong elam san perthai na keleng kejela bakentop yo menteri rang ba kejela Meghalaya u Konrad Kongkal Sangma kilawan le buram khado yo sal seng si marak. La penlong ya kejing le buram haka mini stadium hare subel para. La ban pen kemau hang ne ba usal seng si marak ula klat no men ha kasi tho diang na kadaw kejing shitam bat kejing no kerta. Ha kejing kran u Konrad Kongkal Sangma ulong ba kajela kala do no ya wei ni kinong yalam ubala I bha ha kakam ubadan ya kejing long nong yalam kejing start kejing long babet bat kejing ya jan bat kibrio. Sho ulong ba usal seng si marak ulan no senyang kum urio san perthai kum menteri bat kum menteri rang ba nado kesem syajar kendai spa kendai pulai hado ke porsi hajar kendai spa kendai pupra bat kiwe kisnem rukum jo. Ulong bu ulong unong yalam ha kapor bajur bha ki kam pentriam ha kejela bar ulala ban peniat ki kam ki jam la tep dan buram yu ha ulum jing tep ha ga jing para ka all jantia master roll workers and laborers union CEC Jowai bat ka midday meal workers union henin kesngi kala penlong ya ka jingalang patba bashi senchi snam ban rakhe ya ka jingdap khandai snam jaga union ha shangpung ha ga district West Janta Hills. Menteri Ketenat Food and Consumer Affairs ka Meghalaya uba coming one embon ulalong ukongsan. Kanega union kadai kabayang na gabentaki hok jong ki master roll bat kinong tray midday meal. Uba coming one embon ulero ya kanega union na gabenta ka jing tray jongka. Kanega kubor ka wanchapi naga Akashvani Shillong.
Haga jingil akai Duran Cup ka basispa alai pulai ka belalong ha Jawaharlal Nehru Stadium ha Shillong henin gesngi. Ka Shillong Lajong Football Club kelarung syaka quarter final bat kadan halor ha ka Group F. Hadian bakal khat Marshigol bat ka FC Goa. U Marcos R. Silva ulapan ki jar nagabenta ka Shillong Lajong Football Club. Kad ba Devendra Morgaunkar ulapan ki jar nagabenta ka FC Goa. Ka Shillong Lajong Football Club kala kamay nyo point bat yorong siya ka quarter final. Kad ba ka FC Goa kala yo 100 point. Dagan ka jingjab ka Shillong Lajong kanya don lang bat ka Mohan Bagan Super Giant, Bengaluru Football Club, ka Kerala Blasters, ka Kenhun nila akay football jong ka Indian Army, bat ka North East United ha ka quarter final kum kinong job ha ka group. Kad ba ka Punjab Football Club bat ka Imami East Bengal kirong ha ka knockout. U director film Banarilum Garo u Dominic Sangma ulapau da kebajab bat yo ka khusnam best director ha ka Critic Choice Award na gebenta ka film jung u ka Rapture ha ka Indian Film Festival Melbourne ka balong ha Australia. Ule kun ban yo ya kene ka khusnam rengkat bat kinong shna film bapau bakenthop ya Kiran Rao na gebenta ka film Lapata Ladies bat Heman Rao bat Diwasha na gebenta ka film Bahadur. Kane ka film Rapture kapan i ya ka jingem ha kishnong ha ka than nong kendong. Ya ka nega film lapan i menta ha ka Tura District Auditorium. Ha Bangladesh saungut kinong ay but sa sarkar basipor lapan smay hinin kesngi. U Presiden Muhammad Shahabuddin u lapan bam smay yakini ha ka Darbar Hall ha Bangladesh kata ha kanong ba Dhaka. Yakini kisaungut lapan semai haga jingidan rengkat unong aibut barang ba ka sarkar basipor u Profesor Muhammad Yunus. Dagani ke jingbam semai hinin kesngi kidkhot aka Council of Advisors jong ka sarkar basipor kiladon arpuwengut. Hadian balami ke jingkulmar ba ka jingi umsam ha Bangladesh ya kayeng dorbar kari Bangladesh lapan du no shwa. Katanat kakot kakya ka sarkar pedeng kalaong ba Syam Ladon ki jingja banyo ke jingpang monkeypox hakari kat hadu menta. Hakabede ba ka jingpen bena ka World Health Organization ya ka monkeypox kum ka jingsngo kya ha ka perthai. U menteri katanat kakot kakya ke India u JP Nada u lakmi ke jinglong jingman bat kilat jingpen kre a New Delhi henin kesngi. Hagani ke jingyalang larai ban chimi kilat jingyada ban sapriang kane ka jingpang. U nong bishar balasyong thad u bibhas kanti kilikdar ulashim smai kum ulokayokta ka Tripura bat ulashim ti na u KN Bhattacharya. Ulat ke jela Tripura u ai ready ulapan smai yo kilikdar ha ka jingira rangkat u menteri rangba ke jela Tripura u Manik Saha ha Raj Bhavan ha ka nongba Agartala. Ya u kilikdar lathong kum ulokayokta man ha ka khandai terik u naitung bat ulabam smai bat unbat ya kanegakam ha kasamoy gajung u gabu deben kami na gabentalay snem. U Menteri Rangba Kajala Tripura o Manik Saha henin gesngi ulaple ya ka Intensified Information Education and Communication IEC campaign ha Secretariat ban penlong ya ka jing tip syakipat ba halor ka HIV bat ka AIDS. Hagan ni kejingyalang u Manik Saha ula penlong ru ya kejingyalang bani kami ya kejinglong jengman ha kabedai bat ke HIV bat ke AIDS ha kejela. Syu akan ni kejingyalang u Menteri Rangba ula ban halor kejingdon kam ban itu ya KA kitelong kibuanra ke HIV bat AIDS bat ban syemi kilat ban ajing tip ikipat ba bat kumjo ban wanra ya kilat jingyada. Bat katto ko kubor kalakut akan ni ke step ke balawan capi naga Akashwani Shillong. Hakapor prabajeng ini so baga Delhi Station naga benta ka kubor hagaktin Hindi ka banbot ka kubor hagaktin pareng hakapor prakat san minute. Ngipen kan mau pikinong ngap bah hakapor prashteng naga ni station pinyo ya ka North East News. Kapor mentakal agenda partat prabaje.